game dah keslap nak kalau kum dah kamdan YouTube nak kalian juga pung nak kalian juga mau ngaya biskmat lah dah poin April ka jingi kop khwai do kha ka ba on sepenlong ha jingking shwer ka ba ha papo Eastern West Hill District ka ba on sa pun khwai ha ka shitarik banai banreu arjar arpusau kan yaj bej ha ka ba lai shai ka sni live hui tarik banai besan kala dei ka sni ban bu jaka wadla kalong kumno ru ka mariang lade ka jingjur jong slap ru na kaleng jong ibati es lade prai rang ba in penyelek bej ya kani ka jingi kop khwai do kha ban kham shai tu ngini ngap je ka jingi kran bat ibati es oi te la shai mo bu jaka ha jing shwer hoi la shai hoi te phinle kumno ba kan ne ka sun benang I kalong kumne ne kalong kumno shito am sne singi te ka slap maknaro kam la ha fi slap ka nomor ba ka long kum ki ko extend ta ha la slap hai ta ba long slap knaro long ka pat kam ha fi karen oh kadang juga tengah nampak game makerdei lah sisajai teng iya pechmat kamut kabadai la chisngi sisijan kabadai shitarik mo shitarik la chisngi kabadai shai la dega sngi ban bu jaka la shai sngi ban bu jaka no bije la shai pibu jaka arbaje ngin sha ban bu jaka par arbaje ban bu da usai dan da uring khwai hai ta hadin ka arbaje 10 menit ngin sa sha ban ngin dina tiket oh hai te kamut hadin kan no por kum to pibu la dadai ba kim tiket padai pinwang no gitu baik mo ngin sha ban bu jaka ban rum sepung ha ka por arbaje hai la shai kendrung sepor arbaje ban bu shua da usai la da uring khwai hai te mas rum sepung hadin ka 10 menit tengin sa flight ban dina tiket habur sodong je kapung hai te daladap ha ka por arsteng padai la da 4 tiket kamot ngiha baik banweng no ya usai no ring khwai khnang ba ngin ailat ya kiwe pat kibrang suan hadin khnang ba kenyo ban bo jaka oh ya ini sutu ha ta ni shukwa keling shukwa jingshai pade nganang mut ba namar ba kaneka sun meneng kalong kumne nganang mut ba pin rai kumno ne de pin le no ben rai ni sutu pat ba namar ba abon phi ke ba pon ra ke I shoi ke jaka ba ka ka la don jaka ba slek siki transfer gi jaka phi hai ta gibon yangar gi ba phone ba klik ong kalau ngomno sto la slek na ngong ngas ne ko akan si ta ka ngomno real na ne put ka ba keu ko rei ka pungjungi ka don gi jingjileo na po akan si la ngomno lai put ta ka ba kaduna ka kam patpoi lang po gi tar ktir kam patpoi ta tekat ban keu pung lai ani lai put ai trai ta ka kai ya kejingwan ka hagui jaka bat agne jaka jingi khamduna oh takamut kapung kadang biang ha ban songkhwai la chisngi mo kapung da kap yang betip tap kam don nalor kataru ngan yathu ipi ba ngidang kre sai ngidang sna ngidang sistem lagi drog ngidang tai ipun biang namar ka benang cha ka slap tabus tayo te ngilai le stom ka la ka yai khnang bangin yo bat bit biang na bata upat ba banwan la sai ban bu jaka hai kata hi ka de kawai ngayu I ba kapung I mar kham klui dru onde ngila snap pek ya kata na tes ngidang snap mar ngin apar ping print to ngina tes ngidang ai be kador gawariam namar bangi klam pala ben biang hak par ping snap ngina tes hai rei mata ngila snap pen keluj la pen ha e pung bersodong berateli berkata ke pung ba le ngila snap ro berkata ka jingking na pedeng kelak keluj pun ba be ke por mensua kamut beti asa ka to ka jingking na pedeng jung to ka pung ru kamut ha hangtur ha ban syong girawan kamut hapen syang tor mar kata jingking la snap propot kata jingyar jingking oh kata kala kulo sisa jing jerong kata jingking kada ada lai spa lai propot jing jerong hai ta jingyar kalong propot kalti na preng an ai propot hai ta jaka syang urawan sakamun sekariang hapen syang lado jaka syang jaka yukjat kalong ar pot siliang oh hai ta kalti banya pan preng la don sopot nomor kada propot jingyar ta jingking kamu kelak kelut ha hai tengi shukwa keli jing sai kumta kan ba ki don ki perlok ru bi ong ba tip kalong kumne ka sun meneng tip bati as sedang yaj baik ni kumno ring sutu ba kumta ba phinyaj baik da long kumno tengah ba tai da ba sai ba ka game da ka slap na kalong kumno ru da khamdan YouTube na kalin ka pung na kalin juga ka ngaya biskmat la da poin April ru ngaya biskmat khamdan jing kala nam ta ka game ban salong la sijan ka badai like da YouTube ka pung ya ka hatu ski basa long khwai tengah matai dai la amdan YouTube ka pung na kalin juga ngaya biskmat la da slap makna kamut mah da slap ro ngaya bej hoy to khublai shibon beti as na sutu to khublai shibon ma ta